lei phim baro ki parlok ki jongna hakane ka por nga kwa ban pun sngo bat pun I shaphi shaphang ga jingya dei jongi bat ukte tetto ngnya pet ta na thwei jingjaliu ka donut sermelung ngan yai kan ut namar ka jing it ba jangme atrai nga sham jing su jingmen karhai watla shibun ki jing nga kando hinrei kotrai ngam sngo kardo namar melong usti yada ban ai jinghun ban sha man yanga haki jing khuslai nga shem hinrei melong unong pentengen teng teng kidon ki por kenja ban ya selok bat me atrai nga kwa melong ulok baju snolem ulok pasisha banga lashem hadu bakun ai bor yanga jingya dei baskem kanno sherta kublai shibun